Nga ai khublei ïa phi baroh lang ha kane ka sngi, nga ai khublei ïa phi ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ba kane dei ka sngi kaba U Blei u nang pynshait bor ïa ka jingim ka jong ngi. U Trai un buh ha ka dohnud ka jong ngi ïa ka jingkyrmen, ka jingkyrmen kaba ngi lah ban ïaid shaphrang. Ka don ka bor ka jong U Blei kaba kyrshan ïa nga ïa phi. U Trai un ym ïehnoh ïa ngi, un ym lyndet ïa ngi, un ym klet ïa ngi. U Trai un wan ha ngi, un ïarap ïa ngi, un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un pynkhiah ïa ngi ha kane ka sngi. Bad phim long marwei em, U Trai u don bad phi, un ïarap ïa phi. La phi don hapdeng ka jingpang, ka jingkyrduh, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingkthang, hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Hynrei U Trai un ym ïehnoh ïa phi, un long ryngkat bad phi, un pynkhiah, un pyllait, un tei, un pynïoh pat ïa kaba phi la duh noh. Bad U Trai un kyrkhu bad un ïai kyrkhu ka jingim ka jong phi. Phi don ha ka lynti jong ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad shisha ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei kin wan bud ha ka jingim ka jong phi. Bad phin shem ba ka jingim ka jong phi ka dei ka jingim kaba U Blei, lyngba ka dei ka jingïashem ka jong phi mynta, un pynpoi ïa phi sha ka jingthmu ka jong U Blei hi. La phi don shibun ka jingsngewsih ha ka jingïaid lynti ka jong phi mynta, U Blei un pynkylla ïa ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingkmen ka jong phi. Ha kane ka sngi nga kwah ban pule ha phi ïa ka kular ka jong U Blei. Ka don ka kular ka jong U Blei kaba long ka jingkyrmen ïa nga ïa phi. Kata ka long, ngin ïa pule bad nga ha ka kitab Salm kaba 30, ka dkhot kaba 11. Ka ong kumne: Me la pynkylla ïa ka jingsngewsih jong nga sha ka jingkmen. Me la pynkylla ïa ka jingsngewsih jong nga sha ka jingkmen. Me la shim noh ïa ka jingsngewsih jong nga bad kyrkhu ïa nga da ka jingkmen. Kane dei ka jingphla sha mynsiem jong une u nongrwai Salm, uba shisien u dei u briew uba la kthang ka jingim, uba la mad tang ka jingsngewsih suda ha ka jingim jong u. Hynrei U Trai u wan ha u bad u pynkylla ïa ka jingsngewsih jong u sha ka jingshad kmen. Bad u la shim noh ïa ka jingsngewsih jong u baroh bad la kyrkhu ïa u da ka jingkmen. Kane ka kular kan long ïa phi ruh, ba U Trai un wan ha phi ban pynkylla na ka jingsngewsih, na ka jingkthang ka jong phi sha ka jingshad kmen. Bad U Trai un shim noh ïa ka jingsngewsih na phi. Bad U Trai un kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka jong phi da ka jingkmen ka jong u. Don hapdeng jong phi, phi don hapdeng ka jingkthang, hapdeng jong ka jingpait dohnud, hapdeng jong ka jingsngewsih, hapdeng jong ka jingpait jong ka jingim jong phi namar ka jingïashem, ka jingeh, ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, ka jingjia kiba pynkthang ïa phi. Don ka por kaba U Blei u shah ïa phi ba phin ïaid lyngba kine ki jingïaid lynti kiba kthang, kiba sngewsih, kiba phi sngew kumba phi shah ïehnoh, phi sngew kumba phi don ha ka jaka kaba eh, ka jaka kaba phim sngew don lad da kumwei pat, i kumba kaba dum ka ap ha ka jingim ka jong phi. Kata dei ka por ka jingkthang, ka jingsngewsih, ka jingduh jingkyrmen. Tang ba tip ïa kane kawei, ba U Blei um shym la ïehnoh ïa phi. U Blei u sngewsynei ïa phi. Bad un wan ban pynkylla ïa ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingshad kmen. U Trai u lah ban shim noh ïa ka jingsngewsih, ka jingkthang kaba phi mad ha ka jingim jong phi. Bad un kyrkhu ïa phi da ka jingkmen ka jong u. To ngin ïa pule bad nga kum ka nuksa shaphang ka Naomi ha ka Baibl, phin pule kata ha ka kitab Ruth. Kane ka Naomi ka la ïaid lyngba ka por jong ka jingkthang ha ka jingim ka jong ka. Ka wan ka jingkthang ha ka jingim jong ka namar ba u kurim jong ka u Elimelek u la ïap noh. Nalor ba u la ïap u kurim jong ka, sa arngut ki khun shynrang ka jong ka ruh ki la ïap noh. Ka la duh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ha ka jingim ka jong ka. Ka mad ïa ka jingkthang, ka jingsngewsih, ka pait ka dohnud. Ka sngew kumba ka la don ha ka jaka kaba la kut lad, ka sngew kumba ym don ei ei shuh ha ka jingim ka jong ka. Ka sngew ba la pynsuda lut ïa ka jingim jong ka baroh. Haduh ba ka ong ïa lade, wat khot shuh ïa nga ka Naomi, khot noh ïa nga ka Mara, kaba mut kaba kthang. Namar ka la mad ïa ka jingkthang ha ka jingim jong ka, namar ka jingduh noh jong ka ïa kiba ïeit kiba thoiñ ha ka jingim jong ka. Hynrei hapdeng jong kaba kum kata ka por, U Blei um shym la ïehnoh ïa ka. U wan ban jngoh ïa ka ïing ka jong Naomi. Bad U Blei u U ong, ngan ym shah ïa pha ko Naomi ba phan shu sngewsih sah, ba phan shu kthang sah ka jingim jong pha. Ngan wan ban ïarap ïa pha, ong U Trai ïa ka Naomi. Ha kaba U Blei u ktah ïa ka pyrsa kurim jong ka Naomi kaba kyrteng ka Ruth. Bad kane ka Ruth ka leh kumno? Ka snoh ha ka la ka jong ka kiaw kurim. Kam shym la ïehnoh ïa la ka jong ka kiaw kurim. Ka bud ïa la ka jong ka kiaw kurim. Haba ka Naomi ka leit phai shapoh Bethlehem, ka mih noh na ka ri Moab, ka leit phai shapoh Bethlehem. Bad ka Ruth ka bud ïa la ka jong ka kiaw kurim. Bad lyngba ka jingtei pat ka jong U Blei ïa ka jingim jong ka Ruth, ka pyrsa kurim ka jong ka, ha kaba kane ka pyrsa kurim ka jong ka ka ïoh ïa u kurim uba la tip ïa u kum Boas. Bad lyngba jong u la kyrkhu pat ïa ka jingim jong ka Ruth, bad kumjuh ruh la kyrkhu pat ïa ka ïing ka jong ka Naomi. Ha kaba sa shisien la pynïoh pat ïa ka jingkmen ha ka longïing ka jong ka Naomi. Ha kaba U Blei u la shim lut ïa ka jingsngewsih baroh na ka ïing ka jong ki, bad u la kyrkhu pat da ka jingkmen. Ha kaba U Blei u pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ki sha ka jingshad kmen. Ha kaba lyngba Boas bad ka Ruth, ïa ka pateng ka jong ki la kyrkhu bad la ïai kyrkhu, ba la wanrah ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ka dei ka longïing kaba la mad shisien ïa ka jingkthang, ba la pyndap ïa ki da ka jingkmen, da ka jingshad kmen. Ka long kumta ruh bad phi. Lehse phi don hapdeng jong ka jingkthang, hapdeng jong ka jingpait jingpra, hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingduh lut ïa kiei kiei baroh. Phi sngew kumba phi thylli, phim don ei ei shuh. Hynrei tip ïa kane kawei, ba U Blei u ïeit ïa phi, u sngewkhia ïa phi, u sngewlem ïa phi. U Trai u don ha syndah jong phi ban leh ki kam ba. Wat nym sheptieng, wat nym duh jingkyrmen. Snoh ha u, shaniah ha u, phai sha u, aiti ka jingim ka jong phi sha u. U lah ban pynkmen pat sa shisien ïa ka jingim jong phi. U lah ban pyndonburom pat sa shisien ïa ka jingim jong phi. U lah ban kyntiew pat, u lah ban tei pat ïa ka ïing ka jong phi. U lah ban shna pat ïa kaba la pait la pra. U lah ban pynkhiah ïa ka jingpang. U lah ban pynkhiah ïa ka jingmong jong ka dohnud. U Trai u lah ban pynïoh pat ïa kaba phi la duh noh, bad un kyrkhu arshah ïa kaei kaba phi la duh noh. Bad ïa kaba shakhmat ka jong phi ka ap kaba bha suda, ka ap kaba don burom, kaba itynnad, kaba la kyrkhu ha ka jingim jong phi haba phi phai sha U Blei. U Blei u kular ïa phi ha kane ka sngi, u ong, ngan shim noh ïa ka jingsngewsih na phi, ngan kyrkhu ïa phi da ka jingkmen. Namar ka jingkmen jong U Trai kan long ka bor ha ka jingim jong phi. Un shim noh ïa ka jingsngewsih jong phi baroh, bad un ai ïa phi ka jingshad kmen. Kata dei ka jingkyrmen. Na ka daw phai sha U Blei, U Blei un leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka jong phi nangne shakhmat. Kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga wan ha khmat jong me ko Trai, lyngba ka dei ka ktien ka jong me ko Trai, ban ainguh ha me ko Trai, ba ngi don ïa ka jingkyrmen lyngba ka ktien ka jong me, kaba me lah, A Blei Trai Jisu Blei, ban pynkylla na ka jingsngewsih sha ka jingshad kmen, ban shim noh ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingkthang na ngi, ban kyrkhu ïa ngi da ka jingkmen ka jong me. Namar ka jingkmen jong me ka long ka bor ha ngi, ban pyndap ïa ngi da ka bor ka jong me, haba ka jingkmen ka jong me kan wan ha ka jingim ka jong ngi. Nga duwai na ka bynta kiba sngap ïa ka ktien ka jong me, don hapdeng jong ki kiba kthang mynsiem, kiba pait dohnud namar ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ jong ki, namar kata ka jingduh noh ïa kaei kaei kaba ki don ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Nga duwai ko Trai Jisu Blei, pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ki sha ka jingshad kmen nangne shakhmat. Shim noh ïa ka jingkthang, ïa ka jingsngewsih jong ki. Trai, men kyrkhu ïa ki da ka jingkmen jong me. Men pyndap ïa ki da ka jingkyrkhu jong me, da ki kam ba ki jong me ko Trai Jisu Blei. Men pynïoh pat ïa kaba ki la duh noh, bad men kyrkhu arshah ïa kaei kaba ki long mynshuwa ko Trai Jisu Blei. Trai, men tei ruh ïa ka ïing ka jong ki sa shisien pat. Pynkhiah ïa ka jingïadei shi ïing shi sem. Tei biang ïa ka longïing. Pynbha pat ïa ka jingïadei ha ïing. Pynïoh pat ïa ka ïing ka jong ki, ka ïing kaba shongsuk shongsaiñ, kaba don ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingman. Pyndap ïa ka ïing ka jong ki da ka jingkmen ka jong me. Pynkylla ïa ka ïing kaba dap da ka jingsngewsih, ka jingïaleh sha ka ïing, Trai, kaba la kyrkhu, ka ïing kaba riewblei, sha ka longïing kaba dap da ka jingïeit Blei, sha ka longïing kaba kin shad kmen ha ka jingkmen ka jong me, ko Trai Jisu Blei, ha ka jingdon ryngkat ka jong me. Trai, men tei ïa ka ïing ka jong ki, tei kurim, tei ki khun, tei ki hynmen ki para, tei ki kmie ki kpa. Pynkylla ïa ka dohnud ka jong ki, pynkylla ïa ka jingmut jong ki, pynthymmai lut ïa ki baroh shi ïing shi sem da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ko Trai. A Blei, men thaw thymmai, pynkhiah kran ïa ki da ka jingpang ka jingshitom ruh kaba na ka ïing ka sem jong ki. Ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingsniew, ka jingbymman kaba rung ha ka ïing. Da ka kyrteng U Jisu nga beh lut ïa ki da ka mynsiem bymman baroh, kin hap ban mih na ka ïing ka sem jong ki. Pynban U Mynsiem Bakhuid un rung, ka jingdon ryngkat ka jong me ka dap ha ka ïing ka jong ki, ki angel ka jong me kin shakri ïa ki. Ka jingdon ryngkat ka jong me kan long bad sngi bad miet ha ka jingim ka jong ki, ka jingsharai ka jong me, ka jingïalam ka jong me, ka jingtei pat ka jong me ka ïing ka jong ki, ka jingïoh kynti ka jong me ïa ka ïing ka sem jong ki kan long nangne shakhmat, ko Trai. Pynbeit ïa kiba kynriang ka dohnud, A Blei, weng noh ïa ka jingsniew baroh na ka jingim jong ki. To ka snam U Jisu kan sait lut ïa ki pop ka jong ki, ka jingpang, ïa ka jingsniew ka ïing ka sem. To ka ktien ka jong U Blei kan sait lut, kan da pynkhuid ïa ki, kan da pynthymmai bor ïa ki baroh. Kito kiba tlot mynsiem kin kup ïa ka bor ka jong U Blei. Kito kiba sakma kin wan phai noh, A Blei. Kito kiba ngop ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei kin kiar noh, kin lah ban ïeh noh da ka bor ka jong me, kin sdang ban beh brai sha kiei kiei kiba kynja mynsiem nangne shakhmat. Thaw thymmai lut ïa baroh, bad nga duwai ba ka jingpynim ka jong me kan wan ha kawei pa kawei ka mynsiem jong ki dkhot jong ka ïing ka jong ki. Pynim ïa ka ïing ka jong ki, pynkhiah ïa ka ïing ka jong ki, tei ïa ka ïing ka jong ki, thaw thymmai ïa ka ïing ka jong ki. Pynbha, A Blei, wanlam ïa ka jingsuk, ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka jong ki. Nga pynbna to ka ïing ka jong phi kan long kaba la kyrkhu noh nangne shakhmat. To ka jingkhiah met, mynsiem, jingmut, jingpyrkhat kan wan ïa ka ïing ka jong ki, ko Trai. To pyndon burom ïa ka ïing ka jong ki. To rah, to kyntiew ïa ka kamai kajih ka jong ki, ka jingtrei jingktah jong ki. Pynriewspah ïa ki, ko Trai Jisu. Pynmanbha ïa ka ïing ka jong ki. Pyndap ïa ka ïing ka jong ki da ka jingkmen ka jong me. Ai ba ka jingkmen ka jong me kan nang kyrkut ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai. A Blei, pynkylla na ka ïing kaba, Trai, kaba pait kaba pra, kaba sngewsih, kaba kthang, sha ka ïing kaba shad kmen, ka ïing kaba dap da ka jingkmen ka jong U Blei, sha ka ïing kaba la kyrkhu, sha ka longïing kaba, Trai, kaba ka burom ka jong me ka tyngshaiñ ha ka ïing ka jong ki, ko Trai Jisu Blei. Nga duwai ruh pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom ha kane ka sngi. Ktah ïa ki dkhot met ka jong ki kiba tlot, A Blei. Pynim, pynkhiah, pynkhlaiñ, pynthymmai lut ïa ki dkhot met kiba tlot ka jong ki baroh. Nga kren ba kito ki thlai kiba la sniew kin thymmai biang, kin khiah kran. Nga kren ba ka snam kan khiah kran da ka kyrteng U Jisu. Kata ka met ka jong ki kan khiah kran naduh khlieh haduh kjat. Nga beh ïa ka jingpang cancer, kata ka jingpang TB, kata ka jingpang shini, kata ka jingpang kaba har rukom, kaba snoh ha ka met ka jong ki kan um noh, kan hap noh da ka kyrteng U Jisu. Kata ka tumor, kata ka cyst, kata ka maw kin um noh, kin jah noh shisyndon da ka met jong ki da ka kyrteng U Jisu. Nga pynbna ïa ka jingpynkhiah da ka jingjam snam U Jisu kan da tuid noh ha ka met ka jong phi ha kane ka khyllipmat. Long phi ba la pynkhiah noh ha kane ka khyllipmat da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nazareth. Kyrkhu ka jingsumar kaba ki ïoh hospital ruh, A Blei. Men leh ki kam ba, men ai jingstad ïa ki doktor, kyrkhu ki dawai medicine kiba ki dih. Pyllait noh ïa ki na ka jingban khia ïa ka jingpang, pyllait luid ïa ki, ko Trai. A Blei, da ka kyrteng U Jisu nga hukum kan wan ka kam ba, kan wan ka jingpyllait ïa ka jingim jong ki, kan wan ka jingpynthymmai lut ïa ki dkhot met, kan wan ka jingpynkhiah kran ïa ka met ka jong ki, kan wan ka jingthaw thymmai ka jong me, ka jingim ka jong ki ha kane ka sngi, ko Trai Jisu, A Blei. Kyrkhu ïa ki, leh ki kam ba, A Blei. Trai, nga duwai ruh men kyrkhu ïa ka kam ka jam kaba ki trei ha kane ka sngi. Pynmanbha, pynseisoh, pynroi ïa ka jingtrei jingktah. Kyntiew ïa ka ïoh ka kot, A Blei Trai. Kyntiew ïa ka tulop ka jong ki, ko Trai. Ai kam ai jam ïa ki bym pat ïoh kam ïoh jam, ko Trai. Pynmanbha noh ïa ka jingim jong iwei pa iwei nangne shakhmat, ko Trai Jisu, A Blei. Tap ïa ki da ka snam jong me, to ka jingdon ryngkat ka jong me kan long bad ki ha kane ka sngi, to ka jingïalam ka jong me kan long bad ki ha kane ka sngi, ko Trai. Ïada ïa ki da kaba sniew, ïada ïa ki na u Soitan, ïada ïa ki da ka jingma jingmynsaw, ka jingïap, da ka jingkhala baroh, A Blei. Pynkhiah, pynthymmai bor, pyndap jingsuk jingkmen ïa ki. Trai, men shim noh ïa ka jingsngewsih da ki. Pyndap da ka jingkmen, da ka jingsuk, da ka jingaiei, da ka jingstad ka jong me. Nga aiti noh iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me, ki kti Blei ka jong me, nga aiti ïa ki. Nga duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ba na Nasareth nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïaid shaphrang, shakri U Trai bad snoh skhem tang ha U Jisu Khrist. Bad U Trai un pynkylla ïa ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingkmen. Un shim lut ïa ka jingsngewsih, ka jingkthang na ka ïing ka jong phi. Bad un wan ban pyndap jingkmen ha ka ïing ka jong phi, ka jingim jong phi. Uta u Trai uba lah ban pynkylla kumta. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen.